Ka United Democratic Party, UDP, ha ka jingïalang paidbah kaba la long ha Nongpoh, Ri Bhoi District, hynnin ka sngi, ka la pynithuh ïa u Bah VGK Kynta kum u kyrtong jong ka, uban ïakhun na ka bynta ka election shipang samoi na ka Shillong Parliamentary Constituency. Ha ka jingïalang la don lang u President ka UDP u Bah Metbah Lyngdoh, u General Secretary u Bah Peter Stalwell Chyne, u MLA ka Nongpoh u Bah Niranjan Syiem bad kiwei de ki nongïalang rangbah. Haba kren ha ka jingïalang u Bah VGK Kynta u la kyntien bad ban pynkyrshan ïa ki paidbah u la ïoh ïa ki nongrim ka pyrthei bad ban buh ha khmat ïa ka U la ban halor ka jingdonkam ban pyntreikam ïa ka Inner Line Permit bad un ïaleh shitom ban pynïoh ïa ka lada ka kynthei sha ka Nongbah Phabar Lok Sabha. 15 tylli ki Rehabilitation Organization ki la ïashim bynta ha ka jingïatai halor ka pule puthi, ka kam ka jam, ka kamai jakpoh bad ka jingpdiang jong ka imlang sahlang ïa ki briew kiba la lait na ka jingkyrni. U Head of Social Work ka Care for India, u Bob Jacob, u ong ba kane ka seng ka pynbiang ïa ka jingai jinghikai na ka bynta ban kamai jakpoh, ka ai jingkyrshan pisa ban seng kam bad jaka sah bad sumar shipor, ban ïarap ïa ki briew ba kynthei ïa ka jingim ba thymmai. U la ban ba ka jingïakhun ïa ka jingpyndonkam drok ka donkam ïa ka jingïatreilang bad ka sorkar, bad ki seng bhalang, bad ki shnong. Katba ki shnat ba ai jaka sah bad sumar ki dei ban ïai bteng ban ai ka jingïasyllok, ka jingsumar ha ka bor pyrkhat ïa kita ki briew kiba la lait na ka jingkyrni drok. Kane ka dei ka Akashvani Shillong kaba wanlam sha phi ïa ka khubor. U Deputy Commissioner ka East Khasi Hills u la pyntip ba ka Navodaya Vidyalaya Samiti ka la sdang ïa ka jingpynbun skul na ka bynta ka klas 6 ha Jawahar Navodaya Vidyalaya Mawsynram bad Mawphlang na ka bynta ka snem pule 2027-2028 lyngba ka Jawahar Navodaya Vidyalaya Selection Test 2027. Ki khynnah skul kiba pule ha klas 5 ha ka snem 2026-2027 ha ki skul ba la ithuh kiba la pyndep ïa ka klas 3, klas 4 bad 5 ki lah ban apply bad ki dei ban long ki nongshong shnong jong ka Khasi Hills bad kiba la kha hapdeng ka 1 tarik u Jymmang 2015 bad 31 tarik u Naitung 2017. Ïa ki application lah ban phah online lyngba ka official website kat ha ka 31 tarik u Naitung bad ka entrance examination pat kan long ha ka 28 tarik u Naiwieng 2023. Ka office jong Deputy Commissioner ka West Jaintia Hills District ka la pynbna ïa ka 16 tarik u Naitung 2026, ka dei ka sngi Palei kum ka sngi shuti ha West Jaintia Hills District na ka daw jong ka tamasa lehniam Behdeiñkhlam 2026 jong ka Raid Dur. Baroh ki office ka sorkar jylla, ki tnat lum khajna bad ki dukan, ki bank bad ki jaka pule ha ka district kin khang ha kane ka sngi. Ki pulit ka Shillong ki la kyntu ïa ki nongshong shnong ba kin pyntip sha ki tnat pulit kiba jan tam lada jia ba ki jah lane shah tuh ki mobile phone khlem da pynslem, da kaba ban ba ka jingkyntip mardor kan ïarap ban lap kloi ïa ka mar ba la jah. Kane ka jingkyntu ka la mih hadien ba ki pulit ki la lah ban ïoh biang ïa ki mobile phone ba la jah bad ban pynphai pat ïa ki sha ki trai. Ka Seiñ Raij Tuber hynne ka sngi ka la pynlong ïa ka jingïalang bad ki nongthoh khubor ban ïakren halor ka tamasa lehniam Behdeiñkhlam. President Helping Phawa u la ïathuh ïa ki program jong ka tamasa, kynthup ïa ki jinglehniam kiba mih saw sngi saw miet. U Vice President Abul Phawa u la pyntip ba u Myntri Rangbah Conrad K Sangma un wan ban long u kongsan ha ka sngi ba kut bad yn synran bang ïa u da u Deputy Chief Minister u Bah Sniawbhalang Dhar bad kiwei de ki myntri bad MLA kiba na East bad West Jaintia Hills. Ka Spain ka la rung sha ka final jong ka FIFA World Cup 2026 ka France, Hong Kong, kaba la long ha Dallas Stadium, Texas, ha USA hynne ka step. U Mikel Oyarzabal u la thep ïa ka gol ba nyngkong ha ka minit ba 22, bad u Pedro Porro u la thep ïa ka gol kaba ar ban pynjot sngewbha Spain. 16 snem hadien ba ka Spain ka la ïoh rah ïa ka World Cup trophy, mynta kan ïakynduh ïa ka Argentina lane ka England ha ka final kaban long ha ka 20 tarik por 12 shiteng mynstep ha ka por India. Ha kawei pat ka semi final, ka Argentina kan ïakynduh ïa ka England lashai. Shillong ha ka por 2:30. Na ka Akashvani Shillong ha ka por 2:30 ngin ïasoh bad ka Akashvani Delhi na ka bynta ka khubor ha ka ktien Hindi ban pynbud ïa ka khubor ha ka ktien Phareng ha ka por 8:15 minit. Ni sting ka ïa rung khaina.